kyrteng ïa ka jinghikai kaba ngi la ïa pynkut mynta ha kane ka taïew. Te kiba ïaid ha ka jingshisha. Mynta ha kane ngi la ïoh ka jinghikai kumno ban leh bha. Te mynta pat kiba ïaid ha ka jingshisha. Ka jinghikai kam dei kaba jrong, kaba lyngkot. Te ngin peit lang bad nga na ki Salm ka lynnong kaba 26. Salm ka lynnong kaba 26 ka dkhot kaba nyngkong. Ka ong kumno? To bishar ïa nga, A Trai, namar nga la ïaid ha la ka jingshisha, nga la shaniah ruh ha U Trai khlem da artatien. Amen. Kiba ïaid ha ka jingshisha. To bishar ïa nga. Haba ong, haba don kane ka jingbishar, ngi sngewthuh haba don ka jingbishar ka don ka jingpynrem bad ka jingpynksan. Amen. Te kane ka dei ka jingduwai jong u David. Kane ka dei ka jingduwai jong u David ba u Saul u shu beh beiñ ïa u khlem daw. Amen. U beh beiñ ïa u khlem daw, namar kata u David u duwai hangne ba U Blei un bishar. Te lada ïa phai sha ka jingim ka jong ngi, ngan shu ai example ba phin sngewthuh ïa kane, ba kane ka dei ka jingduwai jong kita ki briew kiba ïaid ha ka jingshisha. Amen. Te example mynta lada phi trei ha kano kano ka company. Te ha kato ka company lehse ka jah ka pisa. Te da jah ka pisa ha kato ka company, te ki kynnoh ïa phi lehse. Ki kynnoh ïa phi ba lehse dei kynsai, ki ong dei kynsai ba la tuh ïa kane ka pisa na kane ka company, tangba kynsai khlem tuh. Te kynsai khlem tuh ïa kata ka pisa tangba la shah kynnoh. Te kynsai pat i duwai kumne kein. To bishar ïa nga. Namar ba u la ïaid ha ka jingshisha. Ka mut kynsai ong nga la ïaid ha ka jingshisha, nga khlem tuh. Nga la kohnguh ïa kaei kaba me la hikai namar ka ktien ka jong U Blei ka hikai men ym tuh kumta ter ter. Lane ha kano kano ka bynta lada shah kynnoh ne em. Te kaba mut ba haba khlem leh duwai kein kumne, bishar kein, U Trai un bishar. Hooid ki briew te ki la bishar, ki la kynnoh. Te hynrei namar ba khlem leh bad namar ba u kynsai ruh u shaniah palat ha U Blei, u ngeit beit ha kawei ka sngi ka hok jong nga kan sa ïeng. Namar balei? Namar ba u la ïaid ha ka jingshisha jong U Blei bad ha kawei ka sngi ka mut U Blei u pynpaw hi ïa kata ka jingshisha ka jong u bad kito ki briew ruh kin sa tip kein ba pleng u kynsai u khlem tuh ïa kato ka pisa. Amen. Sngewthuh? Ka long kumta. Te lada phi ïaid hi ha ka jingshisha, lada la shah pharep ïa phi ha kano kano ka bynta, te hynrei U Blei un sa pynïeng ïa kata ka hok ka jingshisha jong phi ha kawei ka sngi ha khmat kita kiba la tharai sniew, kiba la kynnoh sniew ïa phi bad ym dei re tang ha kata ka bynta, ka mut ha kiwei kiwei ki bynta ruh. Amen. Namar kata ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi baroh ba ngin ïaid ha ka jingshisha. Te lada phi ïaid ha ka jingshisha, lada ki briew mynta ki pynrem ïa phi, hynrei ha kawei ka sngi ki hap ban dem. Haba kin ïohi ïa phi la paw ka jingshisha ka jong phi, kin sngew lehraiñ namar ba ki la pharep sniew ïa phi, ki la tharai ïa phi ïa kaba phim shym la leh. Namar kata to long kiba ïaid ha ka jingshisha barabor. Amen. Mar ngin ïaid shuh shuh kane ka dkhot kaba lai ka ong kumno. Namar ka jingleh isynei jong me ka don ha khmat ki khmat jong nga, bad nga la ïaid ha ka jingshisha jong me. Namar ka jingleh isynei jong me ka don ha khmat ki khmat jong nga, bad nga la ïaid ha ka jingshisha jong me. Lada don na pdeng jong phi phim ju sngewtynnat ban thok ban shukor, phi sngewtynnat beit tang ban kren ïa ka jingshisha. Ym ju don kata kaba phin kren ïa kaei kaei kaba lamler, hynrei tang ban kren ïa ka jingshisha. Bad kane ka ktien ka jong U Blei ruh kaba long kaba shisha, phi leh beit ïa kata. Te wat nym pyrkhat re pat ba ka dei ka jinglah ka jong phi. Amen. Hynrei ong kumno, namar ka jingleh isynei jong me ka don ha khmat ki khmat jong nga bad nga la ïaid ha ka jingshisha. Hynrei dei namar ba ka jingisynei ka jong U Blei ka pynlah te ïa phi ban ïaid ha kata ka jingshisha. Amen. Namar kata ngin sngewthuh ïa kane ba kumta example, teng khat eh ba nga dom ba nga bitar, hynrei ngam ju kham bitar, phi ju ïohi ïa nga, tangba ka don hi ka por kaba nga bitar, tangba kata kam dei ba shu bitar lynter. Ka don teng teng kata ka jingbitar, hynrei barabor ngam ju bitar. Te lada nga lah ba ngan long jai jai ba ngan ym bitar, kata kam dei ka jinglah jong nga, hynrei ka dei ka jingisynei ka jong U Blei kaba pynlong ïa nga ban long jai jai. Te ngim dei ban sngewthuh bakla ba ka dei ka jinglah jong nga lane ka jinglah ka jong phi, hynrei ka dei ka jingpynlah jong uba na shalyndet. Te ngin ym sngew sarong ba ngi lah ha kata, ngi lah ha kata. Kum example mynta ruh, lada nga lah ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei man kata ïew ruh, kata kam dei ka jinglah jong nga. Ka dei ka jingpynlah jong U Blei. Namar lada ngi lah lut baroh te kumno pat nga la hikai shi hikai ñiah kali ngam lah. Wat haba nga la hikai te, namar kato kam dei te ka jingpynlah ka jong U Blei ba ngan lah, ba ngan leh ïa kato. Te lada nga lah ïa kano kano ka bynta kaba phi suk eh ba phin leh ïa kano kano ka bynta, phi dei ban sngewthuh ïa kane kawei ba don uba pynleh na shalyndet. Amen. Namar kata phi lah ban ïaid ha ka lynti kaba hok, phi lah ban ïaid ha ka lynti kaba shisha, phi lah ban im ka jingim kaba janai. Kam dei ba phin sngew sarong ba phi lah ma phi, hynrei dei U Trai, phi dei ban sngewthuh ïa ka jingisynei jong U Blei ba lada phi long kumta U Blei un nang pynlah, un nang pynlah, un nang pynlah. Bad haduh ka jingwan arsien ka jong U Trai phin long kiba la kyrkhu. Amen. Namar i don iwei i briew iba stad bha ban rwai. Shisien ba la rwai ma i, ka mut, ayo, shisien ba la rwai ma i ki briew ki la ïoh revival. Amen. Shisien ba la rwai ma i, ka mut ka don beit ka jingktah. Bad ka la pynlong ïa i briew ba in sngew sarong, im kynmaw shuh ba ka dei ka jingisynei ka jong U Blei, ka dei ka jingai ka jong U Blei. Bad im don ïa kata ka jingsngewnguh, bad haba im don ïa kata ka jingsngewnguh, ka pynlong pat ha kawei ka sngi ba i duh noh ïa kata ka jingai kaba kyrpang kaba U Blei u la ai. Amen. Kum mynta example, nga dei ka briew ba kwah bha ban nang rwai, tang ba nga khlem nang re, hooid ban shu copy te nga nang re, ban thaw ban nang. Tang ba ainguh ïa U Blei ba i kong mem pat i nang. Balei? Ba don uba pynlah na shalyndet. Amen. Te dei namar kata ka daw phi lah ha kano kano ka bynta, ngan ym ong eh tang ha kaba ïadei bad ka ktien ka jong U Blei, ha kaba ïadei bad ka jing ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Hynrei ha kano kano ka bynta ruh ngin kynmaw ïa kane ba dei beit uta uba la thaw ïa phi, uba pynlah ïa phi ha kata ka bynta. Amen. Te ngin ïa ïaid shuh shuh sha ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa peit na ki Salm 86, dkhot ba 11. 86:11. To hikai ïa nga ïa ka lynti jong me, A Trai. Ngan ïaid ha ka jingshisha jong me. To pynïasoh lang ïa ka dohnud jong nga ïa ka ban sheptieng ïa ka kyrteng jong me. Te lada don pat na pdeng jong phi kiba haduh mynta phim pat lah ban ïaid ha ka jingshisha. Shu shu thok beit. Thok beit hangno hangno. Lada dei ïa ki paralok ruh thok, lada dei ha jaka ba trei ruh thok, lada dei ïa ki kmie kpa ruh thok, lada dei ïa hynmen para ruh thok. Lehse don na pdeng jong ngi ngi long kumta namar ngi dang long tang ki briew, ngi hap ban ïaid lynti ba la nang pynkhuid ïa ngi man ba ngi ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Bad lehse don ruh ki bym dei ra ba thok lynter, tang ba teng teng shu jia la ka jia, une u thylliej u shu btuid la ka btuid, khlem mut te ban thok, tang ba automatic la shu thok la ka thok. Te man la ka sngi phin duwai kein ïa kane ka jingduwai. To hikai ïa nga, A Trai, ka lynti jong me, A Trai, ngan ïaid ha ka jingshisha jong me, to pynïasoh lang ïa ka dohnud jong nga ïa ka ban sheptieng ïa ka kyrteng jong me. Lada phi la sheptieng ïa U Trai, phi la duwai man la ka sngi ba phin lah ban kren ïa ka jingshisha. Mynstep ruh phi la duwai, mynsngi ruh phi la duwai, janmiet ruh phi la duwai, da miet ruh phi la duwai. Te ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Ka ong, suk kita kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pyndap ïa ki. Amen. Te ka mut lada phim lah te ban kren ïa ka jingshisha, te hynrei namar phi sliang pat ba phin kren ïa ka jingshisha, phi sngewrem balei kein nga thok, balei kein haba ka mynsiem jong nga kam kwah ban thok, balei pat nga thok. Trai ai bor ïa nga ba ngan lah ban kren beit tang ïa ka jingshisha. Ka mut da kaba phi leh kumta, wat ju pynrem ïa lade. Te hynrei da kaba phi leh kumta, ha kawei ka sngi phin sa lah beit ban kren ïa ka jingshisha. Namar balei? Phi sliang, phi thrang, phi la duwai, mynstep ruh la duwai, mynsngi ruh la duwai, janmiet ruh duwai, da miet ruh duwai. Ka mut ha kawei ka sngi phin sa lah. Namar balei? Namar ym don re u briew baroh khoit uba biang lypa naduh ba dang kha. Amen. Hynrei baroh ngi don la ki jong ki jong ki jingduna, ngi don la ki jong ki jong ki jingtlot. Don uba duna ha kato kawei ka bynta, don ba duna ha kato kawei ka bynta, don ba duna ha kato kawei ka bynta. Hynrei lada phi sliang pat ban ïaid ha kata ka jingshisha, da kaba phi ïai duwai, phi ïa pyndem. Bad kumba la ïai hikai ruh, ba phin pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, ba phin rwai, phin ïaroh. Ka mut Da kata hi ka lynti kaba phi ïai duwai ruh man la ka sngi, ha kawei ka sngi phin sa lah kein ban kren ïa ka jingshisha. Amen. Bad shuh shuh ngin ïa peit mynta 2 Ïoannis 4. Ka shithi jong Ïoannis kaba ar, dkhot ba 4. Te kum kine kiba don beit tang shi lynnong, kumto kumba i pule i Wanda mynne, namar phi dang ïa khynnah, phim pat ïa shemphang bha re. Te ka mut phim dei re ban ong ka lynnong kaba kata, ka dkhot kaba kata, namar ka shithi jong u Juda ruh ka don beit tang shi lynnong, te lada ka don tang shi lynnong, phi dei ban ong beit ka shithi jong u Juda, ka dkhot ba kata kata, namar ka don tang shi lynnong. Te kane ruh ka shithi ba ar jong u Ïoannis ka don tang shi lynnong. Te ka mut ka shithi jong u Ïoannis kaba ar, ka mut ka dkhot kaba 4, phin ong kumta, phin kynmaw, amen. Baroh khoit phin kynmaw namar ba phin ïoh ka jinghikai ba phin long kiba stad. Nga la kmen shibun eh naba nga la shem ba don na kita ki khun jong pha kiba ïaid ha ka jingshisha, kumba ngi la pdiang ruh ïa ka hukum na uta u Kpa. Amen. U Ïoannis u ong ba u la kmen shibun naba kita ki khun jong pha ki la ïaid ha ka jingshisha. Te nga ruh nga ong ïa phi ba katno kan long ka jingkmen ïa nga lada phi ki khun jong kane ka ministry bad baroh hi kiba nga la ju ïoh ban hikai na kawei ka por sha kawei ka por, lada nga ïohi ba phi ïaid kumba la hikai katba kum ka ktien ka jong U Blei, amen, nga dap da ka jingkmen kaba khraw. Te hynrei ngan ong ïa phi ba kham kmen nalor jong nga u dei U Blei keiñ uba ha bneng uba la thaw dur ïa phi bad met bad mynsiem, amen. Te kane kawei phi la ju mad ne em? Nga te nga la mad ïa kane ba lada mano mano ba pynkmen ïa nga, nga em nga wad ki lad ki lynti, da ei ngan siew kylliang ïa itu i briew, ngan ai beit kaei kaei ïa itu i briew, namar balei i pynkmen ïa nga. Te nga kwah ban ong ïa phi lada phi ïa ïaid hi ha ka jingshisha kumba la hikai man la ka taïew bad haba phi pule ka ktien ka jong U Blei ruh phi ïoh bad phi pyrshang ban leh ïa kata, ngan ong ïa phi U Blei lei kham palat ïa kaba ngi ki briew ngi pyrkhat. Te U Blei un pyrkhat na bynta jong phi namar balei u kmen palat ba phi ïaid ha ka jingshisha ka jong U Blei. Ka mut un kwah ban ai ki jingdonkam ki jong phi baroh khoit. Amen. Amen. Phi don la ki jong ki jong ki jingkwah, don na pdeng jong phi u lok dang ngop ha ka jingbuaid, ki khun ki dang ngop ha ka jingbuaid, bad ha kino kino ki bynta lane ki khun samla ruh ki kwah ban kiew shaphrang ban ïoh ka kam ka jam bad don shibun ki jingkwah. Hynrei nga ong ïa phi lada phi pynkmen ban im ha kata ka jingim kaba shisha katba kum ka ktien ka jong U Blei, U Blei un kwah beit ban ai kaei kaba phi kwah, kaei kaba phi donkam ha ka jingim ka jong phi. Amen. Namar nga te nga long kumta, nga wad beit ki lad ki lynti, ngam dei ka briew ba riewspah. Hynrei ha i bor iba nga don nga wad ki lad ki lynti. Aïu ngan leh bha ïa kine ki briew, namar kine ki briew ki la leh bha palat ïa nga. La ngam ïoh eh ban ai ïa kita kiei kiei ruh, hynrei ka por ban duwai nga pynlut na ka bynta ka jong ki. Namar balei? Namar la ngam lah eh ban siew kylliang da kaba ïadei bad kaba kynja doh ruh, hynrei da kaba kynja mynsiem nga ïaleh hi ban wad ka lad ka lynti, ba lada ïoh da kaba kynja doh ruh kwah hi ban ai. Namar balei? Ba nga shem sngewbha, nga la mad ïa kata. Amen. Bad nga ngeit kiba bun ki mad ïa kata, lada shem sngewbha ïano re ïano kwah ban pynthied ïa ka gift. Namar balei? Ba kmen palat te, ba la pynkmen te U Blei jong ngi keiñ uba long kumta keiñ. Namar kata to ïa wad ki lad ki lynti da kumno ba phin im beit ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Bad kumba nga la ong, haba phi wan sha ka jingshakri sngap bha, shahshkor bha, bad sa pule biang ïa kaei kaba la hikai, sa pyntreikam ïa ka. Lada don na pdeng jong phi phim nang ban thoh, lada phi peit biang na ki YouTube ba la hikai, phi lah ban peit biang nangto, ba lada phi lah ban thoh, phi lah ban thoh, phin revise biang ha ka por mynmiet, bad phin lah keiñ ban leh ïa kaei kaba la ïai hikai, bad lada phin leh te U Blei un ai shisha ïa phi ïa kita ki jingdonkam ha ka jingim ka jong phi. Namar balei? Phi la pynkmen palat ïa U Blei. Namar kata to ïa ïaid ha ka jingshisha ka jong U Blei. Amen. Bad ngin ïa peit Ïoannis ba 3, ka dkhot kaba 3. Namar nga la kmen shibun eh ha ki para bangeit, haba ki para bangeit ki la wan bad ki la ïa phla shaphang kata ka jingshisha jong me, katba Katkumba me la ïaid ha ka jingshisha. U Ïoannis u ïaroh ïa u Gaius namar balei? Namar ba ki la phla da ki briew ba u ïaid ha ka jingshisha, amen. Te U Blei u kwah ïa ngi baroh ba ngin ïaid ha ka jingshisha. Te nga kwah ban ai kane ka jinghikai kaba kan long ïa ngi lang baroh, kynmaw bha ïa kane kawei ba phin ym long kita ki nongsakhi lamler kiban long kiban rah ïa kano kano ka lamler ban pynïakhlad ïa ka jingïadei paralok jongno jongno, lane ka jingïadei shilok, lane ka jingïadei shiba ha ïing shiba ha sem. Namar ki don bun ki briew ha kane ka pyrthei kiba ki rah da ki sakhi lamler ban pynjot ban pynpra ïa ka jingïadei jongno jongno. Ka mut kata kam dei kaba shisha, ngin kynmaw bha ïa kane. Wat ju long kiba kum kita ban shu thok ban shu shukor. Te kam long kein kaba dei namar ba teng teng da ka jingshah thok jingshah shukor khlem da kylli bniah bha ka mih ka jingïapait, ka mih ka jingïapra. Te namar kata kum ki khun Khristan ngin kynmaw bha ïa kane ba wat ju rah ïa kano kano ka khana kaba shu thok wat kaba dei eh ruh. Lada ym don ka jingïalam ban ïathuh, lada don ka jingïalam ban ïathuh ban ïaduwai, te ka ïaid da kawei. Hynrei lada ym don ka jingïalam ban ïathuh ban duwai, te ka bha ban ym ïathuh hi. Te hynrei ban pynlong lei ka daw ban pynïashrut bad no, te ka mut kata kam dei ka jingshisha ka jong U Blei. Ngi donkam ban long ki Khristan kiba nang bha ban ïa ïeit shi paralok hi, ba lada shem kano kano ka daw ruh, ka mut ngim dei ba ngin ïa pynïakhlad bad no bad no namar ba U Blei um shem sngewbha. Namar kata kam dei ka jingshisha ka jong U Blei, hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ka ong ba suk kiba pynïasuk naba yn khot ïa ki ki khun ki jong U Blei. Amen. Te kita kiba pynïasuk ki dei ki khun ki jong U Blei, te kita pat kiba pynïakhlad lok kim dei ki khun ki jong U Blei. Bad ka jingshisha ka jong U Blei kam don ha ki. Te lada don na pdeng jong ngi, phi la ju leh ïa kata ka kam ban pynïakhlad lok bad no bad no, la kaba mut ngi te ngi dang long tang ki briew, ngi dap tang da ki jingduna suda. Wat nga ïa lade nga la ïaid katne ruh nga dang duna, shibun ki jingduna, dang hap ban ïa pan map, dang hap ban ïa pyndem, hynrei ai nguh pat ïa U Blei ba ngi long ki Khristan kiba long la kloi ban ïa pyndem ban ïa map. Bad ngim dei hi ruh ba ngin ïa thew namar balei, ngi dang long tang ki briew. Amen. Tang U Blei hi u bym ju duna. Hynrei phi dei pastor ne, phi dei phadar ne, phi dei nongduwai ne, phi dei kumno kumno, ngi don hi la ki jong ki jong ki jingduna namar balei, ba ngi dang dei tang ki briew. Te hynrei tang kawei ngi hap ban long kiba ïa pynrit, kiba ïa pyndem, kiba ïa map paralok. Amen. Ngi hap ban ïa klet noh hi, ban ym ïa kynmaw shuh hi namar balei, ba ngi dang dei tang ki briew. Tangba kynmaw barabor ba ngin ïaid ha ka jingshisha ka jong U Blei. Amen. Te ngin ïa bteng pat ïa ka point kaba lai la shim taïew. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lang baroh, ngin ïa leit ban ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei.